Kalong kajing sarong na kabanta ka jela Meghalaya baru ka way mo usamla kisen wanyang ubadang katan sinam ka arta na ka Southwest Hills District ubalayo ka kusnam Pradhan Mantri Rastriya Bal Purakskar kaburom na kabanta kajing slur bat ka bapala jong u Presiden Draupadi Murmu ula penkupuram ya ukisen rengkat bat ki kandrung ki way pat ki kena ki bapo kmat ha kajing yalang kebala penlong ha Rashtrapati Bhawan ha New Delhi ha gasing thoding kane kajing le slur jong ukisen kala pau pertai hadin bolo pelajim ya saumut ki kena ki bala syarong ha kawa mau eksar kebadan hab snong molongwir kebaha Papua ke Southwest Hills District haka arpusan tarik naitung arajar arpusau di kam silur jong kila pen silur ya kibobon ha kebala penlong ya ban ya kane kaburom jong kari kabadai ka khusnam bahetam jong ki rupaj ba jong kari India naga benta ki kena kane ka khusnam kabala ai man la usnam dakat tanat jong ki kentai bar ki kena karake ya kajing tebet ha kajing silur kajing penwandur thamai kajing nang jing stad bar kajing syakri ha ka imlang kasalang ka dorbar sinang molongwir bar ki bahing hasem jong ki kena ki ba ula pelajim kila ya ro ya ukisen kum uru silur da ka ba penpau kajing snongu ka ba krau halor ki kam ba ula le ban pelajim ya ki breu kajing silur jong kalawan ra burom ya kajela Meghalaya bar kala penpau ya kajing don kam jong kajing bom perkat ya lade bar kajing long silur hapdeng ki samla jong kari India mentau senam ka Pradhan Mantri Rastriya Bal Puraskar kala ai kajing itu ya ki kanyongut ki kana na ki khatsau teli ki jela bar ki jaka jong ka sarkar pedang na ka benta ki jingno senyang bapla jong ki haki benta kum ka arts ka culture ka jing slur ka jing penwandur thamai bar ka jing sekri ya ki emlang kasalang kajing itu kana jong ukisan kalong kanuksa kapabha bar ka ai mensem ya ki babon ki samla jong kari India hibaro kawai ha ka bakin nang yo ka mensem ban long slur bar ki baskam ban pelajim ya ki mensem jong ki breu na kitu ki bangat ki jingja ki bompoi berkat lan ki jingja aksiden ha ka kajing yap ya ki lese kala ban wanlap ha ka puar ka bombyang lada umdan ki bayaram kani kalau ganuksa ba kajing sorsorong ya ka snong bolongwir ya ka Southwest Hills District ya ka jela Meghalaya hibaro kawai ha ka baki samla kasi jong ki don sisa ka mensem ka slur ka balan lade ban yarab iki wepat ha ki por ki baki don kam ya kajing yarab ka bakergi tangkan di ka kubor kalak puai si ka bukut yang selam ka burian neutram kublesi bon ya ka por ba kajing kersan jong ping